hubor pala sapriang loong baki khar Bangladeshi kila 1 kiew da ka jingtmu ban 1 kit mau bat ka balingo bat ka long baki border security force BSF ki badan hadanga border outpost BOP kila plat lan bat kimla banne eye kumta ka KSU Southwest Khasi Hill District bat ka KSU Balat border area circle kapan pal ka jing sokhya halor ka ni ka jinglong jingman bat ka jingyolat ki khar Bangladesh pan kiew la lut shadu upor usam jong ka ri India bat ka ni kapan i ba imat kala bandan ka jing ya suthu jingmut hapdeng ki shipai ya dak hapot BSF bat ki khar Bangladesh shushu ka ni kan bu jingma baru ya ka jat bandrio na marlada ka long kum ni klempap kani kan pensuk ru ya ki bamde ki nong India ban shim ya kini ki kidam shipai kum ki jaka rung tu ha kaba na kini ki jaka ken kiew bat let buhai shnong sha ki we ki jaka jong ka bri neutra ka seng ka dawai ka board district jong ka East Khasi Hills district bat kum ju ru jong ka Southwest Khasi Hill district baki dei ban tuklar mardor halor ka ni lam kum ta na kalyang ka seng kam ban se ban hyar hi sha ki tu ki than bat ban shim ya ka sinjam dala de hi lada ki ba kum kini kindang ya ja ha ki por ban sawan Mar, pacur mar, udah na. Andala.